Ka Seng Samla Catholic Sub District Nongpoh ka khot ka wer ïa ki paidbah ba yn sa pyni ïa ka phlim Terha ba la direct da i Bah Lansius Imlih ha Nongpoh Parish Hall ha ka 5 tarik u Risaw 2024 ha ka por 12 baje, 2 baje nohphai sngi, 4 baje janmiet bad 6 baje janmiet. Ka bai tiket ka long 50 ïa kiba 12 snem shapoh, 100 ïa kiba 13 snem shaneng. Ki la kyrpad ïa phi baroh ba phin sngewbha ban wan lem ban ai ka jingkyrshan ïa ki. La pyni ïa kane ka phlim na ka bynta ban pynmih fund ïa ka Seng Samla Catholic Sub District Nongpoh. Khublei ïa phi baroh, ngi na ka Seng Samla Catholic Sub District Nongpoh ngi pynbna paidbah ba yn sa pyni ïa ka phlim Terha ha Nongpoh Parish Hall ha ka 5 tarik October 2024 ha ka por 12 baje, 2 baje, 4 baje bad 6 baje. Te la kyrpad ïa phi baroh phin wan ai ka jingkyrshan ïa ngi. Ka bai tiket ka long 50 tyngka ïa kiba 12 snem shapoh bad 100 tyngka ïa kiba 13 snem shalor. Bad la pyni ïa kane ka phlim ban pynmih fund ïa ka Seng Samla Catholic Sub District Nongpoh. Khublei shibun.